Komisi Benta Bandawan nak Sorkar Meghalaya ban kentiu kurdan no ekaktin khasi kum kaktin Sorkar lani official language hapo ke jela Meghalaya ka khasi auto society KAS Shnat Nongstoin rengkat ke sengkeme kalarai ban khot penlong da jingilang pensyai pai ba Nongstoin haka pratrik uyayong arjar arpunriu Nongstoin market complex haka por shibje no phaisngi nadu usnam arjar san kaktin khasi kaladai ke associate official language kumta kakas kakwa baka sorkar kan penlong no sundan ka kum kaktin sorkar ne official language kanang babaro ki khasi jantia kinla ban pendan kami ka ki kambo pero jong sorkar kumta kaseng lingbau general secretary wa BBL nong lai lemrengkat babu witing mausor berba neres imle kum ki khot bat aware borok ki seng bhalang ki nong sinchar shnong ki longkme longkpa bat ki samla kan thai bat chenran ki no hikai bat kena school bakin yes no ktilang banwan syakate ki jinglang kanang bakan long ka bejob na kaliang jungi kum ka sem jung kinam thokot khasi jong ane ka Shnat Nongstoin ka bagi ai kerteng ka khasi auto society Shnat Nongstoin iwan hamne ban yathu paiba bangin penlong ya ka jing pensyai paiba halor ka wei na ki jing dawa jungi ta ka long ban penlong ketin sorkar no ya ka ketin khasi apo ke jela Meghalaya jungi ya kan ke program wilayah kod ban penlong ya kan ne kade haka pratarik mentau na yayong arajara punriu kapur kan long kapur sibeje no paisi terter keceka bangin penlong ya kan ka program kan de angtai apo market complex jong ka Shnong Nongstoin atau ka jaka abo nang tayak mat manrum sepo yo Nongstoin te kaneng iwan ban yathu pai ba ki pai ba kin yo ban tep yo ban yawan lang ban Kristian ya kane nakaliang jungi ni kerpat ya baro ki sengbalang kum ka HYC KSU WKSU of KJJP bar kiwe ki sing balang ki bram saudong ngne po Nongstoin bar kumjuru ngi kerpat ya baro ki principals bar ki khna school jong ka higher secondary school ki colleges ki badon hajan bar hajanga jong kare ka sor Nongstoin bat ngi kerpat ru ya baro ki rangba shnong ki riu rangba bat baro ki samla kenthei bat shnurang ki badon saudong jong kanika Nongstoin banyawan ban Kristian ya kanika jing pensyai paiba halor bangin pelong ya ka ketin sorkar ya ka ketin khasi kajongi ha kanika jela kajongi kani kadai ka dauba jong ka jat benri ma jongi lada im ka ketin im ka jat benri lada yap ka ketin yap ka jat benri halor kani ka nongrim da ka was ngurit ngi kerpat ya baro ki nongshong shnong bas ngubha ban yawan khnang ha kani ka sngi bat ai jing Kristian ya kani ki jingthu jong ka khasi autos society jong ka sengkemi bat kunjuru rengkat bat ngi ka Shnat Nongstoin nagbenta kane ka tauba jong kari bat ka jak penriu iku kod juga ka khasi auto society joka Nongstoin Shnat hangne wan khnang ne ban kumule siomene ban penlong ya kane ka jin pensyai pai ba hawe de ba jin kam juga ketim khasi man penlong ka official language hapo jokan ka sorkar Meghalaya ka juni te let's say kin sadon kinong kren ki ba nang te ne shalong kin sawan kin thupru ya ki seng halang ki ba ngela khoso ba bakin ai ka jing kersat man support kin sadon kinong kren ne ki seng halang ba fer nang ta ki sadon ru ki riu ramba nang te ne shalong ki ban persyai te makata ikerpa ikai ba pada sim khelang pandon lang haka dekat sini haka pratrik haka porshibje kumne siomne
kran penyo kata jing sha ka kata ka tie ka ba ngidon kam ban penim ha kan ka jat bende ko jingi ka ten ni sha ka de ka jing ai su ha ka jung blai mal ai hani ki jat bende ba per hala ki jaka ten mak tang kwa ban penim sha en ka ten ka jing ai ka ba khra ko jung blai na ka ta jing ki jat blai te tang ki nehi ngarong sa ba ni shibo ren ki bakongsan ki bawan na ka Khasi Author Society na tayo na Shillong ibawan ay jingkren ban persay pa ba kalong na kaliang jong u Dr. RP Karsing walong u General Secretary jong ka KS yang kami bat kumjuru no Presiden Rangba jongi i Dr. DRL Nonglai dan nomor katangi kentu pa ba bakin yawan hakan ka program mapunyo ya ka jingshay ka ba janai bat bangin sutu ya kata ka jingdon kam ka jungi bat ka ka bangin ya penbor baka sarkar jungi ro kan sim ya ka taka senjam bahkan aino ka jing itu ka bapura bangkin tu kerdano ya ka tin kasi jungi na ka associate official language sya ka official language lan ka tin sarkar ka bapura